Khublei shibun eh ïa i Rangbah Shnong iba pynïaid ïa kane ka jingïalang. Kiwei pat ki Rangbah Shnong kiba don ryngkat bad ngi ha kane ka jingïalang. Ïa ka Executive Committee hi baroh kawei jong ka shnong kaba la shah ïa ngi ba ngin pynlong ïa kane ka jingïalang bad kumjuh ruh kiba la don ryngkat bad ngi ha kane ka por. I Doctor Ricky iba long uwei na ki nongïalam jong ka party, uba long ruh uta u kyrtong uba ka party ka la ibit ban sei madan ha kane ka MP election. Bad ba ngin phah pat ïa u ba un long uta u rangïatai, u simpah u simsong jong ka jaitbynriew ka jong ngi hangtei hapoh Parliament. Bah Damewanhi Rymbai uba long u nongïalam u jong ngi uba dei peit, ba dei khmih ïa ka East Jaintia Hills. Kong Dewi Tongper ba long ka President jong ka Narpuh Circle. Ki la don ryngkat hangne ki nongkitkam baroh jong ka Amlarem Circle naduh President Bah Jambor, Rijit, Isaac Shylla lem bad kine kiwei ruh kumjuh kiba la trei shitom ban pynïoh ïa kane ka jingïalang. Ïa phi ki paidbah kiba ïeit eh ki jong nga kiba long ki para doh ki para snam, ki para kher ki para mer ki jong nga kiba don ha kane ka dong ka thaiñ War Jaintia. Bad ha kane ka por ngim lah khlem da ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat ïa ka jingim ka jong ngi, uba la daw, uba la ker, uba la ri, uba la sumar, uba la ai ruh ïa ngi ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah, ba kumne ngi lah ban leit kylleng ka ri ba ngin ïoh ban pynshai ïa la ka jong ka jaitbynriew kaba ïeit eh ka jong ngi ha kaba ïadei bad kane ka mat jong ka synshar ka khadar. Paidbah ba ïeit, nga shu kwah ban ong tang katne. Haba ngi la sngap ïa ka jingkren ka jong u kyrtong u jong ngi, nga ngeit ngi la sngewthuh shai ïa kata ka thong jong ka party bad ïa ka jingangnud ka jong u kum u riew rangbah uba don ïa kata ka jingsngewkhia. Bad lehse ngi lah ban sngewthuh ba u paidbah uba don hangne u la skhem ïa ka jingmut ka jingpyrkhat, u la skhem ïa kata ka rai. Bad lehse na ka liang ka jong nga lada ngam da kren jrong than ruh ka la biang hi ha kane ka jingïalang kaba mynta. Hynrei ngi don pat kiwei pat ki bynta ba ngin da kren, ba ngin da phylliew jingmut bad phi ha kane ka por kaba mynta ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Kumba la pynpaw ba ka jingmih ka jong ngi sha kane ka lympung jong ka saiñ pyrthei ka dei kaba mih na kata ka jingsngewkhia jong ka dohnud ka jong ngi. Ba ngan ong ïa phi ko ki paidbah, ngan dei uba kmen tam, ngan dei uba kmen tam ha kane ka kynti kaba mynta. Namar ha kata ka jingïaid lynti ka jong nga, ka la poi ka por, ka la don ruh ka khep kaba nga sngew imat kata ka jingthmu, kata ka jingïohi ka jong nga kaba ngi lah ban pynsngewthuh ha ka jaitbynriew, kam i lah ban suh thied ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki paidbah. Don kiba ong, tang ha Nongkrem te Bah Ardent ka rukom pyrkhat jong phi ka biang, hynrei ban shawei te nga tharai ka eh than. Nga la ïaid lynti la 35 tylli ki snem ha ka jingïaid lynti ka jong nga ban ïadon bynta ha ka kam jong ka imlang ka sahlang ban shakri ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Nga la dei ban duhnong ïa lade shibun kiei kiei. Nga la duh ïa kata ka por kaba kylluid ba ngan ïoh ban pynleit jingmut ha ka pule ka dangle ka jong nga. Nga la duh ïa ka por kaba kylluid ba ngan kamai ngan kajih ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Nga la shah shitom ha kine ki 35 tylli ki snem. Hynrei ki la don ki khep kiba sngew imat kam poi shano shano, kumba ju don kiba ong ka jaitbynriew ka jong ngi kan ym lah ban poi shano shano. Hynrei nga sngew ban ainguh ïa U Blei ha kane ka kynti kaba mynta ba ngi ïohi shisha ïa kata ka jingsngewthuh ba ka la sdang ban suh thied ha ki jingmut ki jingpyrkhat jong ki paidbah bad jong ka jaitbynriew ka jong ngi. O nga sngew ïoh mynsiem shuh shuh haba don ki riew rangbah kiba ong, Bah Ardent, ngim pat ju ïohi ïa kaba kum kane ka jingïatylli ha ka jaitbynriew Khasi, wat haduh naduh kitu ki por lane ha kitu ki por ba ngi la khih ïa la ka jong ka jylla. Kita ki dei ki rangbah kiba la don bynta ha kaban ïakhih ban pynïoh ïa la ka jong ka jylla. Hynrei ki ong ngim pat ïohi ïa kane ka jingïatylli, namar ha katu ka por ka don ar liang, ka don ar kynhun. O la mih kita ki seng kiba ïeng triang ha kata ka nongrim shim ba khlem ka jylla kaba pura ngin ym sangeh, no hill state no rest. Ka don kata ka kynhun, ki don pat ki kynhun kiba la pdiang ïa kata ka autonomous state lane kata ka state kaba ym pat dei ka jylla kaba pura ko ki paidbah. Hynrei mynta kat shaba ngi leit, kat shaba ka Voice of the People Party ka leit, ki briew ki ïohi ba u paidbah u mih ryntih, u paidbah u ai ka jingkyrshan. Kam don shuh ka jingsngew nong Jaiñtia, kam don shuh ka jingsngew War, kam don shuh ka jingsngew Bhoi, kam don shuh ka jingsngew Maram, kam don shuh ka jingsngew Lyngngam. Namar ka jaitbynriew ka la ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong ngi kum ki nongïalam sha ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Kata keiñ ka dei kaba pynïoh mynsiem, o bad kaba da pynkmen shisha ïa nga ha kane ka jingïaid lynti. Ka shim por haduh 35 tylli ki snem ba ngan ïohi ïa kata ka jingphohsniew ba ka jaitbynriew jong ngi kan ïatylli. Ngam ju pdiang ïa kito kiba wan ban pynduh mynsiem ha ïing jong nga, kiba wan ong ym lah ei ei, balei phi pynlut por, kumno phi pyrshang ban pynkhuid ïa kata ka politics kaba jakhlia, kaba ki briew ki ong ha ka politics te u ksuid bad u angel kim ju ïaid lang, o ki ïa ïaid lang. Kumno phin pynkhuid ïa kaba kum kata, kaba dap tang na ka thok, ka shukor, ka bishni, ka khwan, ka lehbor bad kumta ter ter. Hynrei ko ki paidbah, nga sngew ban ainguh ïa U Blei uba la bat skhem ïa kata ka mynsiem kaba nga ïeit ïa la ka jong ka jaitbynriew. Don ruh kiba wan ban pynduh mynsiem, kiba ong Bah Ardent, ha ka politics te ki ong, if you cannot win them, join them. Lada phim lah ban pynbeit, long lang noh kumba long ma ki. Hynrei ka jubab kaba nga ai ha kito ki snem ka long, if I cannot win, I will quit. Lada ngam lah ban ïaid lane ban jop ha kane ka lynti ban pynkhuid ïa ka saiñ pyrthei, ban pynkhuid ïa ka politics, ngan sangeh noh ïa ka politics ko ki paidbah. Ko ki paidbah, nga sngew ka dei ka jingkyrshan ka jong U Blei. Nga ngeit U Blei u don ka jingthmu na bynta jong ngi ba u la ai kata ka mynsiem kaba shynrang ka ha nga ba nga lah ban ïalam bad ba lah ban ïaineh haduh mynta. Ka mynsiem kaba shynrang, ka tur bad ka thom, ki jingeh, ki jingpynwit, jingbishni, jingpihuiñ, nang jur ka shahshoh, kata ka nang dom, ban jop ïa ka thong, kata ka nang skuiñ. Kata ka dei ka mynsiem jong ki, ka mynsiem kaba shynrang kaba nga kwah ban ong ïa phi ko ki paidbah kiba ïeit eh ki jong nga. Ai ba kata ka mynsiem shynrang kan rung ha phi iwei pa iwei bad ha ka jaitbynriew hi baroh kawei. Em, katba nang shoh, katba nang shahshoh, nang jur ka shahshoh, kata ka nang dom. O u Bah Ardent, haba la don kiba la sdang ban kynther ïa u, kiba la sdang ban kynthoh, ban kynthah, o um shym la kynran dien, hynrei u la nang dom pynban ban mih shakhmat ban pynshai ïa ki paidbah. Phi i ïa kine ki sngi kiba mynta, kiwei kiwei ki party kim ïakren shuh ïa ki mat, kim ïakren shuh ïa ka jingeh jong u paidbah. Ki ïeng ha ka rynsan paidbah, ma syn sdang ka VPP, u Ardent, u Prah, kita ki long ki mat jong ki. Kaei ka mat jong ka VPP? Ka mat jong ka VPP ka dei ka thma ïa ka bamsap, ka thma ïa ka jingduk, ka thma ïa ka jingleh shiliang. Ban hikai ïa u paidbah ba ka politics ka jong ngi kam dei ka politics jong ka jingpynhiar kput, kam dei ka politics jong ka jingpynthame paidbah, kam dei ka politics jong ka jingpyntieng koh tympan. Hynrei ngi hikai, ngi pynstad, ngi pynshlur ïa u paidbah. Ngi leit ngi ïohi ïa u paidbah kumba u long. O mynta te kaei kaba nga i ka la sdang ban jah, namar ngi la i ba u paidbah mynta u la sdang ban shlur. Ngi peit ïa ki paidbah, ngi ïohi ba ki paidbah kim tip ïa lade ki long kiei. Ngim tip ba ki ïa lade ki long kiei. Ki paidbah bun sien ki sngew kut lad, ki sngew ba kim don bor, ki sngew ba kim lah thaw pyrthei, ki sngew ba kim lah leh ei. Kaba ki lah dei tang ba kin shu ud, ba kin shu ïam, bad ba kin shu khñium. Kata ka dei ka jingsngewthuh ka jong u paidbah. Hynrei ko ki paidbah ba ïeit, shah ïa nga ba ngan pynkynmaw ïa phi hangne ba ngi don, ngi im ha ka ri synshar paidbah. Ka mut aïu haba ngi ong ngi im ha ka ri synshar paidbah? kaba mut dei u paidbah uba synshar ha ka jingshisha. Ka jaitbynriew ka jong ngi ka la mad ïa ka synshar paidbah naduh ki por hyndai kulong kuma. Kam don kawei pat ka jaitbynriew kaba ïaid ïa kata ka synshar paidbah kumba ïaid ma ngi ki Khasi. Dei namar kata ka daw u Myllung Soso Tham ha ka poetry ka jong u u ong kumno, u syiem kam pher la dei u maw, ïa hima kit u rit u khraw. Kata ka dei ka bor ka jong u paidbah. Kata ka dei ka bor synshar paidbah ha ka jingïaid lynti jong ka jaitbynriew. Hynrei ma ngi mynta ngi klet ba ngi long kita kiba synshar ïa la ka jong ka it ka hima ka elaka. Dei namar kata ka daw ko ki paidbah ngi kwah ban pynkynmaw ïa phi ba dei u paidbah te uba thung rangbah shnong, dei u paidbah te uba thung MDC, dei u paidbah uba thung MLA, dei u paidbah uba thung MP. Uei une u MP, uei une u MLA, uei une u MDC, uei une u rangbah shnong, ki dei tang ki shakri jong u paidbah. Ïa ki syiem Khasi la tip ba ki dei tang kita ki nongpyndep hukum. U syiem khlem ka dorbar um lah ban shim ïa kano kano ka rai. Katba ka rai ka dorbar khlem u syiem ka lah ban shim ïa kano kano ka rai kaba ka sngewdei. Kata ka dei ka synshar paidbah. Hynrei ha kine ki khyndiat bnai kiba ngi la leit, o ngi la ïohsngew ïa ka jingïathuhkhana jong ki paidbah. O kiba la pynsngew, ei Bah Ardent, shane u Prah te u khlaiñ bha. Napoh napoh u khlaiñ bha. Ki briew kim nud ban pyni dur khmat ba ki tieng ïohi u MLA. Uei une u MLA ba phin ïa tieng? U dei ma u uban tieng ïa u paidbah. U dei ma u uban tieng ïa u paidbah. Uba dei ban ong ani kumno kata ka lyer jong paidbah mynta. Ani kita ki paidbah mynta ki la phai khmat mo sha ka VPP, nga la hap ban pyrkhat ban antad ban kren. Wa ki sdang ban byrthen pynban. Hangno ngi lap ba u shakri un byrthen ïa ki kynrad? Nga lah ban ai nuksa, nga lah ban ai nuksa ïa phi hangne. Lah ban don na pdeng jong phi ki nongrep. Phi ïarep kwai. Mo phi don ki bri kwai ki jong phi. Phi im da kaba rep kwai shirta jingim. Hynrei ka poi ka por jong ka jinglong rangbah, ka poi ka por jong ka jinglong tymmen, ngam don bor shuh ban leit rep. O kmie, o khun, ngi la hap wad nongbylla, ngi la hap wad nongïarap. Namar ba ka bor met kam shah shuh ïa nga bad ki khun ruh, ka nga em pa em mei, phi la ïa tymmen kane shano. Ban shaniah ha ki khun ki dang don na pdeng ka jingpule, hap wad nongbylla. Phi la wad ïa uta u nongbylla, phi la wad ïa uta u nongïarap, phi la ïoh bad phi la lap, bad phi la ïakut ïa ka dor ka mur kaba biang namar ka bainong ba phin ai. O phi la ïakut ban wan noh naduh ka sngi Monday. Poi ka sngi Monday phi ap ïa uta u nongbylla, 9 baje ruh um pat wan. 9 shiteng ruh um pat wan. Une 10 duna shipawa u dang wan. Ka mynsiem ka la bitar. O ban shani shawar lei te kiba kham smat. 10 duna ban sdang wan bylla lei te. Nga trai ka mynsiem ka la ing. Dei ne ym dei ne? 10 duna, 10 duna une u dang swan, u dang wan. Bad phi la leit ban pyni marmar ïa ka bri lane ïa ka kper ka phrah ba u dei ban trei. Phi nang mut ba un trei noh wut wut. Phi shu une u dang shong dih duma sa shiteng kynta. 10 shiteng u dang sdang trei. Shibit thik 1 baje u la bam ja sngi. 4 shiteng u la sangeh. Ka mynsiem kam suk shuh, ngan pynsangeh noh ïa une u nongbylla, kam ai kan poi noh ka sngi Saitjaiñ wut wut ba ngan pynsangeh. Mar syn poi ka sngi Saitjaiñ, phi ong shim kane ka bainong la biang katto wat wan shuh. Namar ka bainong kaba nga ai ïa phi bad ka kam kaba phi trei kam ïahap ei ei ruh em. Phi peit man la ka sngi ïa uta u nongbylla namar phi pang met ïa kata ka bainong kaba phi siew. Hato phi la ju peit kumta ïa kita ki MDC? Hato phi la ju bishar kumta ïa kita ki MLA? Hato la ju bishar kumta ïa kita ki MP? Ehem. Balei? Namar ba ngi jied da ka jingsngew, ba ngi sngew ïeit, ba ngi sngew bieit, ba ngi sngew pap, ba la kum shim pisa. Ani, sngew pap te. Sngew pap te ini nga te nga hap thep beit u jop u rem u leit shano u man shano ngam tip. Tangba ani nga la ïoh 7000 shiteng te. Don kiba ong u ha ïoh tang 7000 shiteng, nga la ïoh 15,000 te. La ïa sngew pap. Ngi sngew ba ngi jied ïa uta u briew lane ïa kata ka briew kaba ai pisa, o ngin lait na ka pap. Da leit jingïaseng ruh la suk ka mynsiem ba nga la jied ïa u briew, nga khlem thok te, nga la jied te kumba ai pisa. Em ko ki paidbah kynmaw, ngin ym lait na ka pap. Lada ngi jied ïa u briew lane ïa ka briew kaba ai pisa, ngim lait na ka pap, ngi pynskhem ïa ka pap. Lada hangne hapoh Amlarem hangtai nga khot ïa uno uno u samla, nga ong wan hangne shim kane 50 hajar, khie bom ïa uta u nong ot doh hangtai. U shim ïa kata ka 50 hajar, u leit u bom beit ïa uta u nong ot doh, u la pynskhem ïa ka pap bom briew. Lada u ïap lei uta, mut u la pynskhem ïa ka pap pynïap briew. Ka pap aïu kaba ngi leh haba ngi jied ïa uta u briew lane ka briew kaba ai pisa? Ngi pynïap ïa ka lawei jong ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi. Ngi pynduk, ngi pynswai ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Dei mynta kein kumne ngin hap ban ïakren. Dei kumta kein ba i Bah Ricky i bym ju phohsniew ba in rung sha kane ka lympung. Nga tharai haba nga peit i Bah Ricky baroh shi katto, o ka dur khmat jong i kaba i jem lut. Khmat kaba phuh samrkhie. Mo haba i kren, i kren da ka ktien kaba jem. Hynrei wat mynta i Bah Ricky iba jem lut ruh i hap kyrhuh te. Mynta i la hap kyrhuh. Namar balei? Ba ka mynsiem kam la shah, ba ka mynsiem kam suk ba ngan shu hun tang ha kata ka kam lane kata ka jylli kaba nga don. Ba dei namar kata, balei? Namar ym suk shuh. Uba don ïa ka jingkitkhlieh um nym suk ban shu long tang u nongpeitkai ko ki paidbah. Dei namar kata ngi mad ïa kane. Kynmaw namar kata ka daw, lada phi jied ïa u briew lane ka briew kaba ai pisa, kam dei ka jingjied, ka dei ka jingshah thied. Wei ba ngi la shah thied, ngin jem daw, ngin jem rngiew shirta ha ka longbriew manbriew. Mynne khyndiat nga la ïoh ban ïaid lynti kine ki rud ïew hangne. O ki longkmie kiba bun ki ong, Bah, khublei, khublei eh daw, khublei eh daw. Kumjuh ha ïew Mawsiang, kumjuh ha ïew Khliehriat. Ong u Bah Ardent u eh daw beit namar um pat shah thied haduh mynta. Namar kata ka daw ngi leit ban hikai ïa ki paidbah. Ka long kaba sngewtynnat. Namar ba ngi leit sha ki paidbah, ngim kwah ban pynbieit, ngim kwah ban pynthame. O ka jingkren jong ngi teng teng ka khor than. Don kiba ong u Bah Ardent u khor than ka ktien. Dang lah ba khor ka ktien ban ïa ba khor ka kiad. Namar da khor ka ktien ka pynbeit ïa ka jingmut ka jingpyrkhat, ka pynbha wat ïa ka jingmut jingpyrkhat, ka met ka phad. Da khor ka kiad te ïap kloi. Te namar kata ka daw ko ki paidbah, ki ong ka khor than. Haba nga leit ban ïaleh election ha u snem 2003, nga leit ban tyrwa ïa ka Nongkrem constituency ba kin jied ïa nga kum u MLA. Nga ong nga kwah ban long u MLA jong phi. Nga ong nga la long u president jong ka FKJGP. O nga sngewthuh tang kum u nongïalam jong ka seng bhalang ngam lah ban thaw pyrthei. Namar ki dei ki aiñ hapoh assembly, nga kwah ban rung hapoh assembly. Bad nga la leit, nga la ïaleh election, bad nga la leit. Nga ong ïa ki paidbah tang ba tang kawei peit, nga te ngam ai pisa ho. Nga te ngam ai kiad ho. Nga te ngam khwai ja, ngam khwai sha ha ïing. Lada phi jied ïa nga, kynmaw nga kwah ban ong ïa phi, ka shinia ka jong phi ngan ym shim, bad ka shinia ka jong nga ngan ym ai. Namar ngan hap ban im tang da ka tulop MLA. Ngan ym trei kam kontrak, ngan ym trei kam supply, ngan ym leit tih dewïong, ngan ym leit tih mawshun, ngan ym ïaknieh ïa ka kam bad kiwei pat, ngan shu shakri ïa kita ba kin ïoh ki kam kiba kham bha. Ngan kham ïarap ïa ki pynban ba kin kham ïariewspah. Ngan peit ïa ka ïew ka hat kumno ba ki briew jong ngi kin im. Ngin ïatrei kumno ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot jong ki paidbah. Namar nga donkam ban im da kata ka tulop, ngam trei shuh da kiwei ki kam. Ki paidbah ki ong briew ïoh kumne. Long seh ban ïaleh election khlem kiad. Long seh ban ïaleh election khlem pisa. Kaba long ban ïaleh election tang ban ïadih sha bam jar ym long. Une to la dei ban long nongïalap phi ki ong. Hynrei kaei kaba jia, nga la rem, nga la rem kput. Ha u snem 2003 nga ïoh tang 1300 ïa ka vote. O nga sngew ban ainguh ïa kito kiba ngam ïa kata ka jingsngewthuh ba ka long ka lynti kaba dei. 1300 tam nga long ba san na kita ki san ngut ne ki hynriew ngut ki nongïaleh. Te hynrei kaei kaba jia, ynda la dep ka election kumba nga la dep ban kren ha ki jingïalang paidbah, ba lada jop lane lada rem, ngan ym ïeh ïa phi ki paidbah, ngan shong ngan sah ryngkat bad phi ha kane ka Nongkrem constituency. Wat lada ngam dei u briew na ka Nongkrem constituency, nga la dep thied jaka hangtei hapoh Laitkor Lad Nongkrem, ngan don ryngkat bad phi. Ngan mut hangne te ki paidbah ki la sngew shngaiñ, kin sa jied tama shano, nga la shah rem. Bad ynda la dep ka election ha u snem 2003 hi nga la leit ban kiew sha Nongkrem constituency ban shong ban sah na ïing kim shah. I mei i pa kim kwah kim sngewbha ba nga rai ban leit ban sah. Ki da sngewsih. Ki ong balei me leit sah shatei, nalor ba ka rem, nalor kata rem kput ki ong. Da dang don mynta ka jingïaleh hooid. Me katne u paidbah um pdiang, balei me kwah leit? Ong mei pa ngam pat ju thoh ïa u paidbah ha ka jingim ka jong. Ha ka kam paidbah ngam pat ju thoh. Nga la dep ong, nga la dep ong te ha ki rynsan paidbah ba lada jop, nga la kum ong ruh lada rem. Te nga hap leit beit ban sah. Teng teng ngam sngewkwah shuh ban leit tang ba la ong ka ktien. Kata ka dei ka jinglong jong u Khasi, u Khasi u bat ïa ka ktien. Kim dei kitu kiba wan kren dustur ha ki rynsan paidbah. Ka dustur ban pynthame paidbah. Hynrei ngi ngi kren ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew, ban pynriewspah ïa ka jaitbynriew, ban pynbeit ïa ka rukom pyrkhat jong ka jaitbynriew, ban wanrah jingshngaiñ. Kata ka dei kaba donkam tam. Dei namar kata ko ki paidbah nga la leit shapoh Nongkrem ban sah. Bad ynda nga la leit katto katne por, ki briew ki la sdang ban tip, oh, ba uta uwei u candidate uba rem election u la wan sah hangtei. Oh, da don jingeh ki la wan ïakynduh, wan pan jingïarap. Wan pan jingïarap. Bad nga la ong ïa ki paidbah, balei pat mynta kane phim jied ïa nga? Balei phi kyntait ïa nga mynta kane ban long MLA jong phi? Shano uta u MLA uba phi jied? Oh, shano phi bah, ynda leit wad sha ïing ki ong u don sha Secretariat, ynda leit na Secretariat ki ong u don sha ïing, shiphang sha Delhi, shiphang sha Mumbai, shiphang sha Kolkata. Ong kane keiñ kaba ngi donkam ban long ki paidbah kiba stad kumno ba ngin jied ïa uta u MLA. Ki dei ban tip ïa ka kamram jong uta u MLA. Ki dei ban tip ïa ka hok ka jong u. Kata ka dei kaba ki paidbah ki dei ban tip ban sngewthuh. Ngi leit namar kata ka daw ban pynshai ïa ki paidbah. Ynda u paidbah jong ka Nongkrem u la sngewthuh pleng, ka dei kane imat shisha kata ka rukom ban jied ïa kita ki nongïalam. U paidbah, u paidbah u la rai kut ha u snem 2008 ban jied ïa nga kum u MLA. Nga la long MLA snem 2008, 2013, bad nga la shah rem noh mynta kane 2018 tang 76 vote. Namar kane ka dei ka jingpynïaid ka jong U Blei. U Blei u la saiñdur. U Blei u la ïohsngew ïa ka jingud kaba sngur jong ki bun ki longïing ki longsem, ki kmie ki kpa, ki khun samla, ki longkmie ki longkpa, ki riewtymmen, haba ki peit ïa ka jingma jong ka jaitbynriew. Bad naduh u snem 2008 haduh u snem 2018, kaei kaba nga la leh? Kumba nga la kular ïa ki paidbah, nga la pynmang ïing baduk ïa ki paidbah jong ka Nongkrem 100 tylli shi snem. Ha ka 10 snem 1000 tylli ki longïing. Ha ka 10 snem 1000 tylli ki longïing baduk ki la ïoh lyngba kata ka MLA scheme. Namar ka MLA scheme kam dei ka hok jong nga, kam dei ka umsyep ka jong nga, kam dei kata ka jingtrei shitom, ka dei ka bhah kaba ka sorkar ka bhah ïa ka constituency. 1000 ïing nga ai ïa kito kiban maramot, kiban pynkha kamra, ki bym don pisa. 5000 ïing ïa ki nongrep ha ki 10 tylli ki snem, ki ïing skul, ki ïing shnong, ïing seng Khasi, ki tiar put, tiar tem tynrai, ki riam tynrai, ki sports club, ki bad kumta ter ter. Ki paidbah ki ong ngim ju ïoh te bah ïa kum kine naduh mynshuwa. Ong ka dei kata keiñ ba phin sngew. Kane ka dei ka hok ka jong phi. Mynta kito ki bym don ïing ki la ïoh ïing, ki la lait kata ka kthah khlieh ban pyndap bai wai. Mynta ki la ïoh ban kynshew. Ita i dei barit iba nga shu kwah ban pyni ïa ka kam kaba u MLA u lah ban leh. Kane ka MLA scheme kam dei ka nongkynti, bad ha kane ka 5 snem kaba la dep, ka sorkar ka la kynti haduh 1337 lak kata ka MLA scheme. Lada yn jin la bret ïa kata ka 1337 lak ha baroh kine ki 36 tylli ki constituency, ngan ong ïa phi, ym dei shuh ban don ki ïing kiba tap da u phlang bad kiba tap da ka tin u phniang sharak ko ki paidbah. Balei haduh mynta dang hap ban pynshna ïing baduk da ki seng bhalang, da ka kynhun jong ki riew shimet, teng teng da ka balang, balei? Haba ka don ka lad ka lynti ban ai ïing baduk lyngba kata ka MLA scheme, hato ngi ki paidbah ngi nud ban kylli jingkylli? Lada wan u MLA ban ong, ei, kumno ka MLA scheme ha kane ka 5 snem, hato batai phi mang kumno, ïano phi ai, shano phi ai kumno? Don ba nud? Em don. Ba tieng tang ban kylli jingkylli. O, kata ka burom MLA ka bym tip shuh ïa ka lynti kaba kumno. Tang la wan u MLA sngewbha ym long shuh. La hap ban pdiang burom beit. Ngi klet ba u dei u shakri uba ngin kylli jingkylli, ba ngi dei ban peit kumba peit ïa uta u nongbylla. Hynrei da wan u MLA sha ki shnong ki thaw, ka lynti kaba kumno ngim kylli, ka um bam ka um dih kam biang ngim kylli, ka light ka biang lane kumno ka kamai kajih. Oh, ba ïa kmen ba ïa sngew khan ba la wan u MLA sha shnong. Teng teng ïa ka syiar ba dang kha pylleng ri ot beit ngim ïa kumno. Nga tharai lada wan u kñi rangbah ha ïing, a la ka ai da ka pylleng, pylleng phon lei lei. Ni u MLA te hap ot doh syiar beit. Dam don syiar ruh ot la ka ot kato ba dang kha pylleng. Namar ba kata ka burom MLA ka long kaba khlem sngewthuh. Hooid, phi dei ban burom ïa kita ki nongsynshar, phi dei ban burom ïa kita ki, hynrei burom bad ha kajuh ka por dei ban kylli jingkylli kein. Ym dei ban tieng kein. Ym dei kein ban ong kumba ong kita, ani ngi te ngi khlaiñ bha shane tangba, oh, ngim nud phi ban pynpaw ba tieng ïa u MLA. Oh, kiba trei sorkar lei tang ban wan sha meeting kumne ki tieng ïa u shah transfer sha Garo. Uta u dei u shakri ne u dei u nongsynshar donbor ne. Oh, ban ong lei ban byrngem kam long kaba dei ko ki paidbah. Kata ka dei ka bor paidbah kaba ngi kwah ban hikai ïa u paidbah ba un sngewthuh ïa la ka jong ka bor, bad ngi kwah ban pynkup bor ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki paidbah ba kin tip ïa la ka jong ka bor ko ki paidbah. Ngi sngewtynnat namar kata ka daw, namar ha ngi ka party, ka politics kam dei tang ka election. Ba ngin shu jop election. Kumba don kiba kynthoh ïa ngi ha ka por ba ngi sdang ban seng ïa kane ka party, kiba ong, phi la sngewthuh hi mynta la jan election, te la mih kein kine ki seng rit, ki seng tit. Kumba long u tit ha ka por lyiur. Wei la wan ka lyiur leit sha khlaw te la ïoh lum tit beit. Nga dei ring ïong hei ho. Ka VPP kam dei u tit lyiur. Ka mih na ka jingjylliew jong ka jingmut ka jingpyrkhat jong kita ki riew rangbah kiba don ïa ka jingkitkhlieh ban saiñdur thymmai ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Ngi la ïa shong ym tang shisien, ym tang da ki sngi, ym tang da ki bnai, hynrei la palat snem ban ïa thir, ban ïa tai, ban ïa syllok, ban ïa kren kumno ba ngi lah ban weng ïa kata ka jingkhaddum kaba don hapdeng u paidbah, kumno ba ngi lah ban weng ïa kane ka jinglynga, ka jingdukha mynsiem, ka jingrit mynsiem, ka jingsyier mynsiem jong ki paidbah, kumno ba ngin tei pat ïa kane ka ri ka jong ngi, kumno ba ngin khlieh pat ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi i don tang kawei ka lad, ba kata ka dei tang lyngba ka synshar ka khadar kaba khuid ko ki paidbah. Namar kata ngi kwah ban pynim ïa ka nongrim Blei ha kane ka politics ka jong ngi. Oh, haba ngi kren shaphang kata ka nongrim Blei, ngim lah kein ha ka por ba ngi ïalap ban pynshai ïa ka party khlem da wanrah ïa kita ki jingmut ki jingpyrkhat, ki nuksa kiba u paidbah un sngewthuh shisha. Kane ka dei ka nongrim Blei. Namar ka synshar ka khadar ha ngi kam dei ka kam kaba jakhlia, kaba jaboh, hynrei ka dei ka saiñdur ka jong U Blei, ka dei ka kam kaba kyntang, ka dei ka kam kaba khuid. Ym kum kito kiba ong em phi leit ngeit tu Ardent. Ym lah shano phi ban pynkhuid ïa ka politics. Ha ka politics te phi u ksuid u angel ruh ki ïaid lang te. Nga ong set ïa u jarah phi ba u Germany ha kajuh ka sem long kumno. Pra phum tat ka sem. Da dei ka seng, ka sem nar ne ka sem dewbilat ruh kan ym shan ban set ïa u jarah bad ïa u Germany ha kajuh ka sem. Te kumno phin wan hikai ïa ngi ban ong ba u ksuid ba u angel ki ïaid lang ha ka politics, em. Kata ka dei ka jingshukor, kata ka dei ka jingïalam bakla. Hynrei ngi, ngi pynshai ïa u paidbah. Ngi leit mynta ban pynshai ïa u paidbah. Kumba ngi wan hangne, ngi pynhikai ïa phi kumta, ngi pynsngewthuh, nangta ngi ai mynsiem, ngi pynshlur ïa phi. Hynrei kiwei ki party em. Kin ïalam bakla. Phi sngap ïa u Ardent, phin bud ïa utu Doctor Ricky, phim ju ïohsngew de ïakren meeting utu sha, u shah pyndonkam beit, u shah sop beit na ka Bible, ki leit sha ki jaka kiba dang bun, kiba dang long Khasi, ki bym pat long Khristan, phin bud ïa utu sha te, un da jop utu sha te. Kan da jop ka VPP te kan pynkylla Khristan lut ïa phi. Kaba lah sih ban ong kata. Kaba lah sih ban pynkylla Khristan jubor, em, ngi ngim leit, ngi ngim ngeit ha ka kam leh jubor. Na kata ka daw ngi pyrshah ïa ka seng BJP kaba don ka jingthmu ban pynlong ïa ka ri India ka ri Hindu, kawei ka niam, kawei ka ktien, kawei ka jaitbynriew bad ban duh noh kine ki jait ktien. Shu buh nga wan shane shapoh War Jaintia. Nga ong, ei, ma phi sha ki War, wat kren War shuh nangne shakhmat, kren noh beit tang da ka Pnar, phin pdiang. Leit sha Bhoi, ong wat kren Bhoi shuh, kren beit tang da ka ktien War, kin pdiang. Ngi ong pynkhlaiñ ïa kane ka ktien shnong ka jong phi, tang ba kynmaw ba nalor ka ktien shnong dei ban nang ruh ïa kane ka ktien pdeng jong ka jaitbynriew, namar ngi long shipara. Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, Maram, u Lyngngam, ngi don la ka jong ka ktien, ngi don la ka jong ka rukom im ha ki dong ki shnong kiba ngi ju leh, i rukom iba pher iba pher, wat i riam ruh i ïapher iwei na iwei mo. Ki Dawki ki don la ka jong ka rukom riam. Ma phi shane phi don, nangta ki War shatai shapoh Pynursla ruh ki ïapher kata. Hynrei balei la ong ki War namar ki dei ki briew kiba shong sha ki jaka riat? Balei la ong ki Bhoi namar ki dei ki briew kiba shong sha ki jaka them? Balei la ong ki Pnar namar ki briew ki shong shatei mihngi? Balei la ong ki Maram ki Lyngngam namar ki shong sha sepngi? Hynrei ngi don, ngi dei ka thymmei kawei ka jaitbynriew. Ngi don ïa ki ktien shnong ki jong ngi, ngi don ïa ki rukom im kaba pher. Hynrei ngi dei kawei ka jaitbynriew. Ngi don bok ba ngi don ïa kane ka ktien pdeng jong ka jaitbynriew, ka ktien Khasi, ka ktien Sohra, kaba ngi ïakren, ngi ïasngewthuh lang. Namar kata ka daw kine ki dei ki jingpynsngewthuh bakla. Kin da leit pat sha kitai ki jaka ba bun Khristan, ki ong kumno? O phin bud ïa utu u Ardent uba ong ba kynnoh ïa ki tymmen basan ba sam kiad. Shatai ki leit ban pyndem khnang ba u Bah Ardent lane ka VPP kan ym ïoh jingkyrshan na ki Khristan kiba la long Khristan ba ki sngewrem ïa kata, lane na ki bym pat long Khristan ba ki tieng. Ko ki paidbah, kata ka dei tang ka jingpynthame. Hynrei u paidbah ha kine ki sngi u la stad. U la ïohi, u la ïohsngew te u Bah Ardent u kren kumno. Ngi kren, ngi hikai ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Ngi sdang naduh ka thymmei jong ka jaitbynriew. Ngi ong ba ïa ka ri Khasi Jaiñtia la tip kum ka ri ki 30 syiem 12 dolloi. Wat kita ki syiem ki dolloi ki da don da ka niam ka rukom man la u snem ban ainguh aidem ïa U Blei, ban duwai, ban phirat, ban kyrpad, ban kyrpon na ka bynta ki khun ki hajar, na ka bynta ki nongshong shnong, ba U Blei un kyrkhu ïa ki lyngkha ki risai, ba U Blei un kyrkhu ïa ki kti ki kam ki jong ki, ba U Blei un kyrkhu ïa ka mariang, ba kin ïoh ïa ka jingim kaba pahuh kaba pahai, kaba shongsuk shongshngaiñ. Balei kita ki syiem ki dolloi ki da don ïa kata ka niam ka rukom? Haduh mynta ka Pomblang Smit, ka Pomblang Ïewduh ka ïeng sakhi ïa kata ka niam ka rukom kaba kita ki nongsynshar jong ki leh. Namar kine ki nongsynshar kiba long ki dolloi ki syiem ki sngewthuh, kim don bor na lade ban kyrkhu ïa uta u khun hajar, kim don bor na lade ban pynriewspah, kim don bor ban pynlong ïa ka khyndew kaba seisoh, kim don bor ban pynïoh